Bah Mayralborn Syiem, MLA jong ka Nongpoh, mynta ka sngi ka 18 tarik Nohprah 2025 u la plie paidbah ïa ka jaka hikai jingrwai kaba la tip kum ka Board of Music Institute ha ka shnong Nongtluh Mathan ha Ri Bhoi District. Kane ka jaka ka long ban ai jinghikai ïa ki samla katei ka thaiñ kaba la pynïaid da ka Balang Presbyterian. Ha kane ka jaka hikai rwai bad tem kin pdiang ïa baroh kiba kwah ban wan shah hikai khlem da don kano kano ka jingbuh kyndon. Kane ka dei ka sienjam kaba la shim ban buh ïa kane ka jaka hikai ha ka rwai ka siaw, ka tem ka pud, ka long ban ba ki samla kin lait na ka jingsniew kiba ap thap ïa ki. La tei ïa katei ka ïing ban pynlong kum ka jaka hikai rwai hikai tem na ka skim Special Rural Work Program ha ka jinglut kaba 3 lak tyngka. Ha kane ka sngi la pynlait ruh ïa ka jingrwai kaba la thoh da u Bah W D Myrsing bad ïa ka jingrwai la rwai da ki khynnah skul kane ka jaka hikai rwai. Ki jingthmu jong ki balang, jong ki society ki don shibun. Ka lah ban dei na ka bynta ka mission field, ki kam ïalap. Haba ngi pynmih ïa ka fund, ka lah ban dei ban kyrshan ïa ki skul. Ka lah ban dei na ka bynta ban shna ïing mane. Ka lah ban dei na ka bynta kiba bun ki kam kiba ngi hap ban ïatylli ban ïatrei. Ka rukom pyrkhat ha ngi ki briew, ha ka jinglong briew ka long, ngi don ka mynsiem kaba ngi pynïapher. Kano kaba dei kaba kynja doh, kano kaba dei kynja mynsiem. Ha ki jingdonkam ki jong ngi ha kiba man ka sngi, ngi ju pynlut na ka por sha ka por. Hynrei haba ngi poi pat na ka bynta ban ai sha ka kam ka jong U Blei, ka ju don hi ka mynsiem kaba ngi kham bynnud ban ai. Ngam ong ba baroh ki long kumta. Ki don shibun kiba ai sha ka kam jong U Blei, kiba pyntreikam hok ïa kawei na ki shiphew. Ki dang don hi ki dkhot kiba ngi nang hap ban dang pynsuk. Kan ym don kano kano ka kam kaba ngin ym lah ha sla jong ka pyrthei lada ngi don ka mynsiem. Kaba er ka mynsiem dang nongno ba ïaid. Haba don ka mynsiem, ym don kaba ngin ym lah. Ngi hap ban len lade, ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban kynshew, ngi hap ban kunai, hap ban byrnai, u kaiñ ba pynlut ha ka jingim kaba kynja doh ka jong ngi, ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Kum ki bangeit, kane nga kren kum ki bangeit, haba ngi pule ka Baibl, ka hikai. Te jong U Blei ruh ka ong, suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ngi ïoh thiah suk. Kam pher la ka dei kaba rit ne kaba heh ka jingai jong ngi, kam lei lei. Kaba kongsan da ka mynsiem. Ïoh ai nga duh 1 tyngka, duh 5 tyngka, 10 tyngka ba lei lei re. Tangba nga ai da kaba khuid mynsiem bad nga ai katkum ka jingïoh ka jong nga. Ba ïoh khyndiat ai khyndiat, ba ïoh shibun ai shibun. Dei ngi hap ban don kane ka mynsiem, kane kaba kongsan haduh katta katta.